ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia Jongpi, ka La ban long ka Jongpi Minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Ke NCD Sted West Giant Hills District kelapan long ke Jingpang Pat ba halo ke Jingpang Bampong ni Jingpang Cancer bat ke Jingjurep ni screening hapo Joy Civil Hospital kolong haka khat sau turik unopra. Hak ni ke Jingpang Pat ba ladon long Dr. Kidhar additional DMHO West Giant Hills ubalong kumukong san ke Dr. Anisha Maulong Specialist HOD Radiation Oncology Department Civil Hospital Shillong nalor ki sau phongut ki nong shong shnong ki buan manchim benta bat kiwe. Long bakat kum ke jing yok jing ken halo ke jing don jing bapang ya ke jing pang bampong bat ke jing shitom ke bidon ke jing dei hapo ka than chate lamingi house nem arja arpuwe ke meghalaya ke don haka kedan ke Briew hak ke dei bat ki shinrang bat khat khna ki kin the ke biyo ya ke ni ke jing pang hapo kari kata dah hado iwe nyo pra point pratli ki kes na ki shilak ki nong shong shnong bat kumju da khandai pun real point san ki kes. Ngilit man lagi district headquarters ngilit penlong kini ki screening camp but awareness camp ngila ada perlu berokoi district kani kadika last district bingi wan menta hapo Joy but kat bangilit ro but handi ro ngasem ba ki Briew kidang randi hi kimwan mo sa kamat hid ban ongi ban le screening ya ka cancer hi kidang ya tieng kidang ya don hi kajing after tieng kajing so sha tieng imat mo tieng akwa ban kentu ya ki pai ba jungi ba ngob ha ya wan sa kamat dangim don mangiru kumni ngi perlong menta bangin perlong awe ya ki pai ba mo si phangani kajing pang bampong bat katnu ka kata ya ka Jylla jungi ti da hakini ki dangim don su ngi ro kani ka longtang nga bangin ang su sedang mo kadika stepping stone mangidang sedang renga kami lenti ba ki por banwan kadika screening kan ya chat and ki Briew kin wan hi dala de ban light na kani Jingpang bat ba da don ro ngin lap kloy kani Jingpang ban yo e ka Jingjob bakin koit bet ban long cure bet ken na kani ka Jingpang tenga kan tu hi ki pai ba bas ngo ba at least si sin san snam te pide hi ban ya screening ya ka cancer balai ba kani ka Jingpang ngim phimla ban ong bakanum kem yenu ro ngim tip lano iwe nangi ngin yo kani ka Jingpang ngim la ban ong mo menta dapat kani ka Jylla jungi man la ka tliu yung don ba iwe inong pang ba yo ya kani ka Jingpang Bampong mo indon ba iwe inong pang hati man ki tliu yung ni ki bahayeng bahasem ti takadaw pide hi ban pikir hinala de hi ban yo ka Jingko Jingkhia ban light hi na kani ka Jingpang Bampong lai mo ka bakta mtang ya ka met Briew re kada kta ya ka pla Briew kada kta ya ka longyeng long sem mo kada pentat sha sim bepio de Jingpang re sakawe ka Jinglap jungi long ba ngi sumar benta ka ni stem ngi long pang ki bon ba ki nong pang bon chingi la de be ki last stage bakim jam sho ngim la li e than sho de takada ki Briew hi ka bat konsan kani ka screening kini ki hakan Jingpang Bampong long ba ngin lap gloy ka Jingpang bat mangila ban job kani ka Jingpang ti sa ka way ka long ba nga kwa ban ai jing shine ni ki pa ba balay bangi bon kani ka Jingpang Bampong hani ha Jylla jungi ha meglaya but kum bangi sumar man ta nga ha possible ni bon ba ki nong pang na po East Khasi Hills but na Jantia barok ko way ka Jantia district ni bon ha ginong pang na Jantia bawan wat jing sumar mo na po ha sibil jungi ti ka daw ko way ka long konsan ka long ba ngi jur ba ka jing penan kami uduma mo debat duma di duma sla ki koini ki kitu bro kwat mo te kawai ka ba ningkong ka jing Jylla ka Jingpang Bampong ka dia na uduma mo but sa kawai ka long ba ngi klan ha ban bang ki bam pedam bat bam that ni ha Jylla jungi te ki turo ki sneo bale ba kim dei ki bam ba fresh mo dangi ong hi ki bam pedam bam that is kila rung ki khnyang mo ki bacteria ki hinto te ki turo ki dangi bam hi palat ya ka bangim dei ban bam te ka pun kala Jingpang ha met jungi te ling ba kini ki program ngila sedang menta ka ni ngila ya ter borok ki jaka ngila lap ke
ngakwa ba ngin ka Jylla jui kan long to mentang ngidang yang sedang ngidang yang long hin ki syakmat mo ka Jingpang Bampong haka borokoi ka India kung mga jui at man kapor ba kisenrang ngilong ngibat ka kerdan baar haka Jingpang Bampong para kikenthai ba khatwe ti bat ya ki Jingpang Bampong ya ka tanguit bat ka haki rendang mo tangkrot kini ki laring si ibangi ong ki sentur ni bat e kakeldan banding kong ha ri India ti lingba kini ki lat ba kai ka sarkar lingba kini ki jingya jungi gumni bangi le screening e ki pat ba ro nga pan jing kershan ki pat ba bakin wan chakmat kin ai ka jing kershan ki staff jungi ro bakin na one screening ngin sa sedang saka house to house screening mo haki benai banwan mentang ngidang le sha East Khasi Hills district kabaya kani ka first cancer care project ba ki staff ki le man ka Kiew yang ki le screen ki Briew mo le pet iway manginum miss out kay kini ginong pang jungi badon kani ka Jingpang ti kumjo kumbale sha East Khasi Hill kan door to door screening in sa sedang ki benai banwan habar ko ki district road te ngapan gershan ki pa ba hi jungi ba kinum randi and ki wan ki staff jungi kinwan jakman ken kani ka di ka jingmen toy ya phi hi ba phin yo hi kamet ba kot ba kya ba phin lait na kinu ki Jingpang ba sniu ka ba la ban ta ya ka long yin long semat ka Jylla jungi barok ko